Kakasi Student Union Sengkemi Hakasi Jong Jingraki Yak Lengku Singiyap Kaba Jong Lursa Hinyuta Kata Haka Alpatrek Rumpang Kalapan Kenma Ipai Ba Kari Kasi Jantia Dak Basa Mikot Lengkodop Kibodon Yak Jingpentep Halo Jingja Jong Jingsasho Kisamla Kasi Nadu Snam Saja Kandai Spa Nyopukandai Pat Hadu Snam Arajar Arpuai Kumansu Penkenma Lursa Hinyuta Upade Dukot Kakiesu Ulasasho Shabom Haka Alpatrek Rumpang Arajar Arpo Hakipai Bul Kibade Nakajai Benriu Bangli. Habai day bat kabenta jong kecinggle kaki SU dak basam ni kikot lengkodop u shulong mi kerwo ka atiar ulayo menyikran bol presiden kaki SU u samlarang ba lambok star marngar ban smutu ya kacimut bat kecingpu jong kate keseng kisamla pule namarang soto ba lada chu set senduk sa ya kita kecing lum cingtip kiba lengkot kiba red hai bor baret kapelong pat yang babun belang yo si kimtip hakin kejuk bamanta kamtam ki khon samla ki khna school ki badang khi dang san ibom pat sam la tip ya ke jing jia ka menor ho jule si ki rong ba ki ba la he la san tu ki snem ki kan mau dang ki dang ni dang liyo jing phone call nen ki dang tip ho kini ki long jing jia ki ba sha ki pen pau ki rong ba tu ko por ki ba dan ki ba sakhina du tu ki snem ti kum gajat penring isngowa yule sengi klet ya kata kemenor ke jengjia bat ngala ban ong ba yule sengi klet ya ke jengjau mat yule sengi klet ya jengjau snam yo ngis klet ya tagi dak mong ki ba long ki sok khliang ki ba kum gajat menreu kalamat ka terha tu kisnam ti kum ki samla hai bor baret kum kaseng ngis ngaudai bat ngis song nongrem ba ngin pen priang lem ya kene khubol sejong ki pordo pasnam ban tip lang ya ke ai belaji hakisna memang swa takadaw men ka singi la sam hapro ki penta per jong kene ka rilum bi ke jongi nado ki ceka balong yo ki long hat ado ki ngila persang war ki profesor ka ter khamtam mila samru ki ceka puli pas sam ki samla puli khna school ban sotho bakin tip ya ke ai long jaman namar kaladon hi kajing keren kamtam kajing jalan bakla juni ki beri nasabar ki yang bagajat penriu jungi kalong kecuan ra ya tak komunal isu kecuan ra ajak soper jat penriu hundrai kam samladon kum kata kajat penriu jungi kadai tangkawi kalong bangi ada hello jong ko hok pat ikhtiar ka syap ka identity jong jat penriu jungi bat ketalong nalor kita kalong ba kamdai bagi khot jong jat penriu kisdang ya kita jengjia baro hundrai de ki wipat bapedi ya kata kebor pan tombor jong ki kitrai di muluk kitrai di muluk ki syada ya ke bag jing syak long shop nei saban tombor ki beri nasabar kata kadau batan rai long ban ya tepat ba ban ya sha nambar ngim kwa bagi ki jing syak keno jing syak ya lambakla ken pen sutu bakla bun balang khamtam ya ki perdok pasam jong ki badang ki dang san bakin tip ya ki jing sya ki dau tan rai ke ai belaji bat balai belah pelong ki samla ke juya kerana kapor spor ya kata kecingma ku mestau ku baap langba kecingwan buhai snong di beri sebar hakan di pentap hi pentap per jong beri nyu terapi brokoi Kemudian yang buat kuat bersus baik ba samla ni ba kapateng ngapamta bakin tips pang jinja aku ka day yang baru ka huju kuat bersus sorka kadai sebentar ya ka sarkar bakan tip yule se wat kini ki badon hakabor menta ka tu ka ni ngalamat ong de sikim tip hai jenji ka menor hot na pedeng ki nong thawan ki bala kamarba asar ki tip kamba wat ki badon ka tanat bulit dok sarai ki badang kham khna sarai ki tip hai la ji 79 yo sempat khai ru yaki ti de lang ba jong ka ni ka jinglum jing tip ibarat na ka liang juga seng ki wa ban ya samlang wa so thu ba kanu gejat penriu jungi terha bat baling idon kam ye tiki an ni tiki mekanisme ki banyada ye jeruan ketep beri nasabar tiga ni ka dolong kalong ru atat sibenta kata gajing kesutia na kaliang juga seng ye lagi jong poros nam ba ngihap ban long ki beri ki bosiar ngihap long beri ki bastan ki basempang khamtam bangim dai ban ala than ye ki beri nasabar baken buhasnong baken nang bun pan po ki benta ba per namar habak hadu jong kata ingin sakim ingin salap sakibat ingin salap ba kasujia ba tang jing syak thambor bat ka jing syak le terakhli
halor khando ka siap bat ki persang ban thau ki lat kum ni kum tai kunu baki maki kin jo ban klun teli kini ka khando ka siap bat ka bri chung yu trap bro ka wei pi ong dan lu ka dan lu ka jing sha dun ka jing sha ti jing sha bom ka si suni hatu ka sarkar sala ka ju phai khot emi gini jing ja sa thambor pa de ki sama ka si kum kalong menta hadu mentang yang pala ban kerana ek syong ka jing sothu jong ka sarkar handai langba ini ki kot lang kodop ki ba ka seng ka sam ki pa ba bat kini ki jing sam ma dei ka tang si rupa ba handai komunen ka sngi na ga liam ki khot ka li rong khnang wat po sadar police station ban sam khnang ya ki breu bodon ka an bakin tip kini ki jing sisa mal busin ka chuan be tang jing keno ye ti khot sang balang kawan be tang jing keno ki sam lam jaj man reu ba kilik ton bor ba kum ta hindai an suong ba kumakren kong mene ba udak sok kliang judam la nuru kata ka jing san kata ka jing bitar ka judon hindai kam semut banaliang ka sengi wara ne ko long kodop pakan long ban kum ka eding ne kum dan ba ong nen ba yo se pidon kata intention ban wara communal issue ne ka ye ne kam hari kum ka sengim jundon kum kata ka jengmut ndai ka dei tang sebentar pengin samlam ngin tip ba ka sarkar ki bor ka an ki suthu ba kanu ka jing tarha kanu ka jing play jong ka snam bat ka jing du ji kim sim bo kodor haki snam bat ha ki snam man shwa halor ka jing sha thambor jong ki trari muluk haki nong wei ki ba ngim la pan tip la ki de ki nong India ne ki bom dei ru handai ki pen I ya ka bor ki tiar hanai ka khando ka siap ka dei ka nong ganti ka hok jong khon hinyu trap har khonai ki ni jingja ju sha so ki khna si hatu ka nu tli ka ba ka long yeng lo sem ke op yang ki jing sha ka ba lengba ka an halor kini ki benta ki ba ka seng klap persang ban produk hi bor baret ngi pala ban ong kanu tli ka yo ta jing bisa ba hok handai ngi nang song ban bet ni si ban wat jing tip chu la ka lodan em ta ka jing bisa ba hok lor ki jing ja hari ya hadu mentang im pala yo ka nu ko bor ban jing tip go benia handai ban tip benia ngi ha ban ti benia ki jing sha lang bagi bor jong an lang ba ki ta ka sel ba karpang ka seng kala bu kerpang yak ban wat benia lor ka ni ka banta kum ka seng ka ba pawa pa ka jala ka ek sinja mo pinsim nang ni skman hatu ka ma dei ba ki isu kan dan ru na law jong muktian uban sempang bosta bani sayan pi kum ka jing ja jong ka juk ni namla balen ji ka jing sha hakis nam yu man shwa habadon kinu ka jing e be tangkhu ba ka an bun sin ki dei ki ba chuirap ki dei ki breu ki bom semladan pentai ba ka seng ne ki bom semladei ki khot ka seng re ka juk ka ya ka tulun ta ka jing nang jing stan ka lasdang dia ka ban ya rangkat ba jing kala ju ka por handai kum bagalong mantangi don bun ki samla puli ki badai tat ki khot ki seng belapan tibet la jong badon haka penta jong ka an bat ngi khmi linti balang baju ni ki samla ki badai tat ki nongelam ki seng ki nang la ya ka ban ai ka babatam habedai pat ka an ki kanun kumnu ya ka bangila ban ya chakma hai penta ba pher ka kum chung ya jong ka juk